Ke program hakani ka Jingiaseng menta kalong kumne nongelam Reverend Lendans im nongelam jingruai temen besan WM Ramsdam organist Mr. Balmi Lingdo nong pure nong pulis sedang bat duai Mr. JL nong lat ke jingruai kerpang na ke choir jeng Jingiaseng samlai nong duai jingai ngo temen besan BG Moment badi nongkren ke kubor Christmas Reverend NS Phawa ngiawan hakani ke por ban mani ban syakri U Blei ha ka ni ka singi Christmas ha ka bangi kan mau ya ka jingkha ka jong Trai bat unong pun im jongi u Jesus Christ sha ka ni ka perthai nagaliang jong ka Balang Presbyterian Mawroh ngi pediang sobai pi baro ki para bangeit bait ki balawan sha ka ni ka Jingiaseng kentup ki para bangeit ki bana kiwei pat ki balang ki baju don rengkat bat ngi nakawai ka por sha ka wai ka por kumjoro ya pi ki ba pet bat ki ba yo sngo yang ni ka Jingiaseng link ba ka YouTube channel jong ka balang ngi pediang sobha ya pi ban ngi I Blei Christmas ya pi ru bat ka yeng ka sem yeng ka ni ka por na ka benta ka Balang Presbyterian Mawroh ban I Blei Christmas ya pi wei U Blei Un kyrkhu ya pi U Blei Un kyrkhu ya ki yeng ki sem ki jong pi bato ai ba pin mat e ki jing kyrkhu ki ba kan sai tam ki jong Blei baru snem thamai arajar arpusandru on long ringkat ki jing kyrkhu ki ba kan sai tam ki jong u to Blei Un kyrkhu ya ka ni ka jing syakri ki jong ye u ngini pendam ka jing duai au Blei bok pau jong i ba bening ngi ai ngo ye me na ka benta ka ni ka sngi Christmas ka bangila ban kan mau ye ka jing wan long brio ka jong u khon jong U Blei ba U Blei u khon u balong u Trai ba u nong penim jong i u Jesus Christ ngi ai ngo namer ka jing kyrkhu ka jong me yengi bangila ban yo ye ka kot ka khia bangila ban yo ye ka jing dap jing biang he ka jing im bangila ban mat shibun sertap ki jing kyrkhu ki jing im ki jongi bat kham tam e bangini tho yo Jesus ku munong pen im ngi dua ngi kerpat ba me men kyrkhu yengi ka ni ka por ko Trai da ka jing don rekat ka jong me ba da ka jing alam ka jong me ya ka ni ka jing syakri ka jongi ba ya ki nonge shim menta baro ha ka ni ka Jingiaseng ya ki ni baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ru ha ka kerteng ka jong Trai ba unong pen im jongi u Jesus Christ amen ngini ruai ka jing ruai ka ba sau po wei barhadian ka ni ka jing ruai nga kerpat e wei ni ki khot committee balang jongi Mr. JL nonglat ba in sngewbha ban yalamingi ha ka jing pulien ka htien ka jong Blei bat ka jing duai Kristan to khe khu Blei ka sngewbha ha ka banong pen im perthai lakha to yeng menta ban ai ngo yo Trai yu ba ki pat ba angel ki ruai khu bor jing kemen ningkong yo ben rio bu Blei ka do lakha na ka brio ka jing ruai ka ba sau po wei Kristan to ke U Blei ka sngewbha ha ka ba nongkren lakha to yen menta ban ai ngo ya u Trai yu ba ki pan ba angel ki ya rai u bor jing men ding bong ya u ben real U Blei ha ka do lakha na Gabriel inong ablang rod halom ki yo i yu angel bawal lam kubor haki
พีบ้านน้องวายจงกับเน่งลาสาวาจิงไรบาบังกาจิงเขมนพีรายาโรยากาจิงอินบาตามกาสุรฮาเลลูยากาสาวาจามฮากิบาตรองธรรมเอบุรมอยู่เลยจิงสุบานจิงสงบหากาเอเทอีนองงับลานรถกึรกีกิยาเลยากาจิงพลาจงอุบเลยบานเป็นยูโจเซมบานกาเทสติกิเชมบาดคนลงหาชิงอดกาเบเลเฮมกีเป็นนากาOrkeling sao dong kanam nong penem pensawa ning kong Sram yang duai pen sngau kat gani kaktian ke jong blei. Kaktian jong blei yang komni. Ladon te hakata kari kinong ap lang brot kibaya sa shalom. Bat kibaya ap miet ha ki kan hon lang brot jong ki. Hakmi ru ke angel wangel trai ulawan sisendan haki. Kaburam utrai kelating shan habaro saudong yaki te kila shep tieng shikadai Henry angel ulaong haki wachep tieng naba hakmi ngawalam yepi ka khubor babha ka jingkamen bakrau banlong haki breu baro naba hakane ka sngi lakha yapi ha kashnong udabet ya unong panem ubalong ukres ubau trai te kane kalong kadak yapi pen syam ya uklung balasop da kanjan sop ulathia ha kasyong ot bat kendet ladon lembat uta wangel bon ba ki paj ba kabneng kidaya ro ya U Blei ki da ong ru kaburom ha U Blei ha ki bajrong tam bat ha ka parthai ya ka jingsuk hapdeng ki breu ha ki ba sngewbha Namar hangi lakha yau khun la ai hu khun hangi te ka jing sansar kan long halor ka terpeng jong u bat on khot ya ka kerteng jong u bapla unong sela U Blei ba khrabor ukpa bam jokot usiem ka jing suk to blen kyrkhu yakin kentian belam sngoni por tingni aphai shublei jing dwai kokba jongi baha beneng ha kanika janmet sai sien pat au blei ngi wan ya ka ban aingu ban yaro ban pen khrau ban pen dan buram ya ka kerteng nge jong me namar me long blei ba khrau budan bor baro ha ka ji jongi kom ki bangeit ngai ngu o blei ka mamala ya lam yengi ha ka ji jongi
lengba kini kisnam kibalalik no hakajing ya lanti jongi kumjuro no snam satang khandiat kisngi Trai ngin khaliap no lengba unusnam arajar apusau insa jamban usnam arajar apusan ngaingu oblei mela kyrkhu ngi mela longringkat bat ngi hagi babun keliang kajing ya kenduk kaje syam kajongi nrai mam semlai endo ngi Trai mela penlong kumni ko bilong hadu ka khalip mat ko bamenta hakan ka jan miet Trai kum ki bangeit kum ki syakri jame ngiwan ye kaban aingu pendan buram ya kata kajing wan long briu ukhun jame Jesu Kristus arasas nem menswa ko Trai kum ki bangeit kum ki syakri jame Trai kama melawan long briu sikana perthai haka syang oi ye kaban mela kha haka syang oi ha Bethlehem Judea ko Trai ya baka kala pediang ya unong penem jongi Trai he kana kapor sai simpat ngiwan ya kaban duai ben karmat khamat jome ya kaban me snei ko Trai melong rengkat bat ngiru Trai kum kita ke bangeit kum ki syakri jome kum baka syang oit kala pediang ya khun long Jesu hakat ko por ka Trai mangiru kum ki syakri jome bangin pediang ka Trai unong penem jongi Jesu Kristus hakidonot ke man sim ko jongi bangin nang la Trai ke ban ya pendan buram ro ya ka kerteng jong me namar me long blei jongi go bakrau pedan bor bala ban yalam hakajing im jongi lengba ke nikis nem ke badang wanter siter ka blei Trai ne ka por ye duai to sene menang yai kyrkhu long rangkat bangi hakajing ya dan ti jongi ke nikis ngi badang sa baro to ai bo man sim bo khu jame unyai kren ye ngi na ka wei ka sngi sngi na wei ka por sewe por bangin nang la ban so thu Trai ka jing wan long pre ho na ka prathai kan long ru to ha ka long yang long sem ka jongi ha ke donor ke man sim ka jongi bingin laban pedihang ye me unong penem jongi Jesu Kristus Trai na ka por oblei ngi duai to sene menang yai kyrkhu yengi ha ka jing lam ka jom sim khu jome na ka wei ka sngi sngi ka por se por bingin laban mat Trai ka jing kyrkhu blei ka jome nam ta ka jing em jongi hala ka sngi Trai na ka por ngi duai to sene menang yai kyrkhu yengi lengba ka jing syakri jongi Trai na tu berstang hada bawai na ke baro ngin sa pendap kalong Trai da ka bor ka jing lam jong sim khu jome bangin yo mat Trai ka jing ka jongi lengba ka jing lam jong sim khu jome ni duai ro nam ta syakri jome oblei melawan khnang na jengai ya ka ba me Trai mela long ringkat bat i bila poi suk ha ka ne ka jaka bila ban sam ye ka khobor ka tien ka jome ni duai nge karpat khamat jome oblei pen kop pen ka bor mun sim khu jome bakai ke ka ba kren ha ka ne ka por Trai kan long Trai ka khobor nam ta jongi wei badan ha ka ne ka por abi sa skor ye ka tien ka jome toi sene manang long ringkat ma Trai ka jing syakri jongi hadu ka bawai no jong ka ba ke baro ngin sapendap lagma ka jing lam jong sim khu jome pediang masa skor oblei ka jing duai ka jing karpat ki sependam ka jong yana por tis men mahap ru ka jing na ka bon ka misam makine baro ingu indam ki duai ni karpat haka kerteng ka jong Trai belong nong penem jong ju stres nado mentai sik bam ju kodro amen. Ngi penpa ko jing songo i Mr. Jail nonglait the khot committee balang i balai lam ngi ka jing pule na ka khtin ka jong blei ba ka jing duai U Blei Un kyrkhu ye phi bat ka jing syakri ka jong phi ka kam ka jong u hagani ka por pat ki para bangit be e ngin yo sngo i ka khubor Christmas lengba ka jing ruai ka choir jong ka Jingiaseng samla ki lapan kre bun sngi bun tayo ye ka ni ka jing ruai bat nginget ba U Blei Un kren hapding jongi lengba ka ni ka jing ruai hadien kani ka jing ruai kwaya ngin sayo ban lumno i ka jing aingo par hadien balade ban lum i ka jing aingo nga kerpat ye temen besan jongi temen besan biji moment ba in sngewbha ban sapen gantang i ka jing aingo
Lain pada macam tu. Kaburom ke jingu ke jingiro ngi ai sheme batang sheme ko pa bade benyo ya ka. Namar ke jing I ke jong me. Ke bejeliu ke bamayan ke mangimlak ban sempang ngimlak ban sngewbha ko pa. Ke krau hodok kata-kata. Yang ngi ginong pop ki bajot pat ki barem ko pa. Mayari pen yang ngi hadu le klip mat. Jong ni ke Sngi blei bisnai ke Sngi ke bakrau ko pa. Ngai ngo imi blei bisnai. Warang ilong ginong pop ki bajot pat ki barem pang blei bisnai. Miyai wat yang ngi Trai. Bat ke ni ke jingai wat ke jingai kren ke jong me Trai. Me khot yang hilang barok khot ki balong ginong bot ki jong me Trai kenat bengi sngewbha. Ke jingim ke baklem mame kalong le no sla jong ni ke pertai ngai ngo imi blei bisne lang ba jong ni ke por ke klip mat me khot kat ni ke men sim ban wan jka ying ke jong me ya ke ban ye shakri lang ya me blei bisne ya kum ke ni ke Sngi ke bakrau ke Sngi ke bagentang ka apa ke Sngi ke bangiken mau blei sitlup ke pertai ke jing wan long priu ke ni jong mes ke ni ke pertai te ko pa ban pen yang bat yang ngi kinong pop ke bejat bat ke barem ko pa. Ke burom ke jingo ke jingiro ngi ai tang shamehi bade ban yo ya ka Trai. Martau blei bisne ya rap yang ngi Trai kan rat habengi syakri ya men martau. Lang ba jong ni ke Sngi hi baro na man step ban yo blei bisne bak basa jong jingim jingin sakmat ko pangin kan mau blei bisne. Bengin ai puson hala ka jong ke jingmut ke jing perkhat ke jing ti ko pa ya kan ke jing ba ke jong me yang ngi yang bat yang hilang baro khot ti ko pa. Mi jingi me kwa ngi bingin syong hat ka jaka ba melapan krek na mata ka jing im ka jingi te ko pa mem kwa mo syaitan ba ka pop unya lam baklai ki timut perkhat jingi blei bisnai melawan kenang sini ka perthai ha ka jing long briu ko pa melawan kenang ban simi ka jing long briu ti ko pa ban hikai yang ba jingi lang brok khot ya ka jingi dai ki jingi bat meu blei ba em bat ba shisha ti ko pa lang ba ka jing walang briu jong mesin ka perthai Bat melapan ya kata man ba medon naslal ne pertai man arjas nem te ko pa. Ngitip ya kata lam kaktin ka ba em ke jong me.
cái cái chừng rawa cái trong mèo blei cái chừng im cái chừng gì brio là thọ cái tiền cái bạc khối cái trong mèo copa hồi nghe ai ngồi mèo trai mà cái chừng ít blei cái trong mèo cái long bạch liu của mày ăn được kata trai kan rat nama terdaw ya rap yang hilang baru khot ablei bisnei abang yuan ban syakri ya meh Warsha ablei bisnei bahkan sulit nak kumtu ablei bisnei tang ban pendep igi program balang ablei bisnei rei thau thomai yang ikat menang im balang ya selalu ni perthai ablei bisnei kham tam ablei bisnei kat bakal jing ai ke jong bakal yang tu bakal yang slei lo ke jing im jing ni tu pelit juga mut ke perkat ke jong bakal jing hilang baru khot ablei bisnei ke jing sempang ke bakal jam sim bangin sempang ke jing tip ya ke jing krau ke jong meh lo ke jing im ke jing i wei pi wei ai bangin sngu thuk ko pa bagi em bagi long bagi man hadok nak klep mat kamdai ke jing la ke jong ite ko pa kalong tang ke jing ai ke jing snei blei ke jong me ki hok ke jong i long tang ki jan bit ngit hakmat jong me trai me la ong la maga tien ke ba em ke jong me te ko pa mar ta law au blei bisnei rap yang ai rap yang i begin ngok thu bagi long ru em trai ngi em de ke jing ai ke jong me ko pa hadok ne klep mat ya rap yang ai yang i au blei bisnei ma ta ka dau kat bagi jeng ai ke jong me kana ai tu kana ai slei lo ke jeng im ke jeng itu ko pa ini ai wat ke khmat ke jong me a blei bisnei hagi por baro ban klip mat baro jong ke jeng im ke jeng itu ko pa ai bingin ngau thu ko pa bingin long ke burom ke jong me bu ing sla jong ke persai bingin pen pa ya ke burom ke jong me bo blei bangi sakri blei bangi mane long bakrau ubadap ya ke persai baro ko we ubadap ke jeng i ubadap ke jeng snei ubadap ke jeng map jeng i ke nong po Malah daw au boleh bisnes kemudian ke por, habang iwan kan ke ying ban cakri ya meh. Ya lap yang ni pencait bor yang ni, tahu thomai yang ni. Mengin nyat ani sekmat au boleh bisnes. Rengkat bat meh ke por baro jong ke jeng im ke jong ni. Bar kemudian ke por au boleh bisnes ngan pau kmat ke jeng snai ke jong meh. Lang ba jong ke por au boleh bisnes. Ban pengentang ni ke jeng ai ke jong ni au boleh bisnes. Sisa ke long ke jing kyrkhu ke jong me ke jing im ke jing i wei pi wei trai. Sisa trai la jing jor ba ke jing kyrkhu ke jong me ba the lo ke jing im jing ni. Kini ke long ayu au blei bisnai. Lengi doa ya kmat jong me a blei bisnai. Ban pen kentang ni ki bat basano ba ka balang pendan kam ya ki trai. Ai kan long ke bala kyrkhu de me blei ba im kan nang roi kan nang par a blei bisnai. Akil yang baru. Ngadoa ya kmat jong me au blei bisnai. Ya rap yang ai rap ngilang baru khot kan ke por a blei bisnai. Mak badan kam ban ai ke jongi ablei bisnei je metrai. Kalong ke dok nut ke mut ke perkat ke jongi. Ke jeng im ke jongi. Mengin ai semeu blei im. Bemen sencari ka bemen yalam ya ka. Om bengin nyat ala ke jong ke jeng sempang, om bengin nyat ala ke jeng snow tu ke jeng trai. Andai ngin su IT bai tang kameu blei im ba lo ba sisa. Memetip kam bai ke jeng im ke jongi iwei pi wei tik ko pa. Trai kan wan de makmat ke ket ke jeng snai ke jong mehan ke por ke klip mat trai kan ran. Sa sipang por ngin yo ya ka kubor ka ba im ka jong me lambal sakri bo kodo jong me yo bo melawan lam ha ka jaka ablei bisnei ka balang ka jongi madan ka jingai ka bas kem ablei bisnei kumbu siai pen sngew ka kubor ka jong me unyai pen sngew ha ka por jong ni ablei bisnei ngirang jingai ka bas kem trai kan ran ba ka ke ba nino na ka sentur ka jong ablei bisnei ka long ka pechai bor ka jong me bakan thau thoma yang abat yang ilang bro khoi bi sngew ka tien ka ba im ka jong me ko pa trai kan ran long ringkat ba lu sakri jong me Yalam yu pencait bor yu ablei bisnei. Nga IT ablei bisnei ke jing syakri ke basa ke jingi. Hagi sangti klai bor ke jong me. Tu sngew tu snap jing doai jing hen ka por. Tu map ke jing plat jong ke jing im ke jing trai. Namai kini barok ngunguk ngadem ngapan. No trai long nong pun im jing Yesus Kristus. Menta bala kertaru. Amen. Ubli shibun ye teman besan sekretari nak benta ki jing penbena ubli un kyrkhu pi lembat ki ashes bat iba lapan gentang ke jing aingo teman besan biji moment ubli un kyrkhu ke jing syakri jong pi bat iki perlok samla choir jo ke Jingiaseng samla kubli shibun ke khubor ke pi ai lingba ke to ke jing ruai kala long shisha ka jing kyrkhu ke bakrau nak benta jongi But ngi duai bu bleun kyrkhu ye pi ye gi jing puli gi jong pi ye gi kam gi jing Trai gi jong pi phini roi phini man bha da gi jing sen gi jong blei hagani ko por pat menta kala de yanga ban pediang buram hakmat jongi kum ke Jingiaseng bat ru ban pani tho ya i nongkren
Hakani ka Jingiaseng Christmas ke jongi I Reverend NS Phawa. I Pastor Iwan bat I Kong bat kilawan kameneng ilayok bani syongkai bani thuk khana nadu nasionong wa ejer haka baki syong kisa te pastor bat I Kong I pediang sobai pi syaka ni ke Jingiaseng apok ka Balang ke jongi. Kum ke jing penitho I Reverend NS Phawa ila Trai bun ki kam ila long arsin u secretary ngamut banong arsin u executive secretary jongka KJP Synod barim ila long secretary jongka Synod nang ta ila long moderator jongka KJP Synod mingi ila long u senior administrative secretary jongka KJP Assembly u secretary jongka NEICC bat kiwei pat kikam kibangamla ban jer lut hangne ila long pastor by experience bha Hakapor menshwa I pet yaka Waejer district kabalong mentaka Waejer mudu my presbytery hakaway kapor I pastor I pet arpo lai tiligi Balang nga pet tanggaway ka Balang I pastor jungi la sumar arpo lai tiligi Balang pastor karta kalayat henre I shat I klan dagi Sngi ka U Blei habi pastor dilit pulih pastor Shathesha seorang ngampat kha ngampat khai pastor lalai ben pulih tekata ke seniority jong I ndre U Blei ule Sngi ben kot in kia in klan tingilai adon katu kat ni ki kam ki jetre be pastor bat ngala shimi I kumu kpa kumu kni u bala sandur bon ki ya ke jing sautu ki kam jo ka Balang bat ngaso buram shikat dei pastor pa phila ban pedeng ke jing khot ke jing kum ka Balang Mawroh ban wan ban ai ka khubor Christmas hapdeng jongi Tikum ka Balang iso kemen ngiyo I pastor pedeng jongi ban ngi ai ka por ka bakelut I pastor in kren ka khubor Christmas hapdeng jongi U Blei Un kyrkhu I pastor ka eg ba pidon ban sam hapdeng jongi nginirwai ka jingruai ka ba arpo kandai par hadian ka ni ka jingruai I pastor jongi Reverend NS Phawa na kerpat in sngewbha ban sa ai ka khubor na ka ktien ka jong Blei Ngap ki angel kiriwai kubor sngewbha jong utrai balakha yus jing suk hashnong Bethlehem baduk pi ki benriu baro lang to yakentiu sur babang ha U Blei balong nong thau buan shim ka jinglong brau ka jingruai ka ba arpo kandai Gambaki wangiriwan ubor sngewbha jong Trai balakha yus jing suk hashnong Bethlehem baduk iki ben real barolang Surbabang ha U Blei balong nong thao uwan shim ka jinglong rao ha U Blei balong nong thao uwan shim ka jinglong rao Praise the Pong da burom Blei Trai kap neng bat kapertei ba urlong ba un wan pau kom un riu un ulatau bet U Blei adolawan Jing pela jing maya you Emmanuel bakun jiu nong jing ya rokan tun you Emmanuel bakun jiu nong jing ya rokan tun Nagaken burom hane
kabril Jom nangi kapop kasnim Yang usembay jom kabril Jom hangi kapop kasnim Reverend Chairman, Bapania yang ni Jingiaseng yang ni Por, ki nong Trai jong ke Balang, ki temen besan, ki dekat komiti Balang, bat ya pi baro upai lang ujung U Blei. Ngapen pau yang ke sngewbha yang ni Por, bangait yang ni kelat ban ya sekuri lang U Blei, lembat pi kum ke Balang Mawroh, hang ni Mawroh. Haga bakum kani ke Sngi ke kerpang ke Sngi Christmas ngas ngau burom sikadaya ya ke jing penbet jong pi kum ke Balang makan yo ya kani kalat bani syakri bat pi naduk kani ke snem ke baladep bai pastor London ila ong yaga ban keren haga Jingiaseng Christmas haga digas nem ke baladep. Ndrei namar ba ngaladon lepa ke jing penbet ya ke program haga waipat ke Balang tingam simlele la ban le kumta. Badi pastori ong ba la galong ke balak bangan sim begini ke bentah haga digas nem. Tingas ngau komen sibun ya ke diga por bangala ban ya don bat pi hakining di sekri. Ngas gau kemen ruban yo iya pi kum ke Balang Mawroh. Ngai baga Balang Mawroh kalong ke wei ni ki Balang ke ba Roysted sibun hagi babon kiliang. Ngakan mau hagi por ki ba hagi snem ki ba kamben sua. Haba pidang don ke yeng mane hang ti harum ke yeng mane ke barim. Ngala juyo ye ke benta bani sim benta bat ke Balang. Ban ngakan mau badang don tang kendiat buat ki pai riu ngai ru hag tu ke por tingas ngau kemen sibun wan yu i pi kumne kum bapilong nang roi nang san haga jimbun briu bat nang roi nang san ru hakiliang baro nga aingu U Blei ba Blei lapan poi ru ye Reverend London sim haga de ke Balang hagni ngatip sibun sipang i Pastor London hagi ji terikam ke jongi bat ngangit skem ba ke jindon jongi hag niru kelalong ke jing kyrkhu ke bakrau ngala yo ru igalat ban ye itu itau bat kitun besan ke jong firu ledangam la ban itu ludru bat ngatip ye ke sincerity ke bagi gidan kata kalong ke waipat ke ba contribute syagani ke jing roy jong ke Balang iwei na pedeng jong kitun besan balong sekretari jong ke Balang jong firu itu besan IW khot no ubanganyo msuk kumu paralot kumu para syakri ndrai ngas ngau kumu sipara kila don bon kisnem ki bangi ya Trai lang haga office jong ka KJP Sinod kebarim syaban pia iga Sinod bat ngalayo i sibon yang jing Trai kam ke jogi ngila yo ikalat ban ya Trai lang bon kisnem habang idon ha katu ke office ila rong ru kanuksa bat ke jing kyrkhu ke babon ngas ngau komen ban yu i baidan kumne padang ke bet ke bakoi ke bakia ngai ngu U Blei namar kata ya ki baro ki U Blei la penjalong ha ke Balang hang ni ban ngas ngau komen bangayo ikani ke por ban ya sekri lang bat pi kini ke Sngi galong ke Sngi ke bakrau ke Sngi haga baga pertai barok ke wei ke rakhi kini ke Sngi daga jingkemen namar baga pertai ke Sngutu badai kini ke por ke Sngi ke jingka yau jisu galong ke por ke ban nengkong ke baki briu ki lakban yo i U Blei haga do hagi por baro haswaban ka yo jisu ki briu ki yo sngau U Blei daga ktien
là đã đón cái jing thọ cái way cái jing thọ hay cái perthai cái bạn nâng con cái bạn ngio cái bạn cái perthai cái yo no play cái đây cái jing thọ cái yo play ya cái ship hậu tali cái hukum hay cái art tali cái mau lăng cái đẹp ya cái bala ai hậu Moses tên rem dan bala ban yo yo play bật cái jingan long briu cái jong trai sẽ cái perthai cầm long su tăng cái bậc hiệu ngôi cái tiền cái bầu play Ukraine rồi cái hiệu yêu play cùng bầu lòng cái tiền cái dòng play cái ông uyane suang uta uktin tiu la kenja đó bat ulai song sa hapdeng jogi bat ngela yok mi shanya ka buram jogu ka buram ka badakat ka jong ubala khamarwei na ukpa baladap da ka jingai ai bat ka jing sisha hagani ki ayom Christmas habagani ka ayom galapoi ka perthai barok ka wei kenthai bat senrang nadu ki barit hadu ki basan ki don ka thrill ka jing pen khi men sim ka ba kham kerpang ban ya kendu ya ka ba kum keni ka sngi ki da terang hir ban ya kendu ya ka ta sngi Christmas bat ki briu ki lapen kra ya la de hag ba bon ki rukam ngai ka long hag niru ban pen kra na ka benta ban ya kendu ya ka ni ka sngi Christmas ka jing kli yang i ka long balai lani ka ai ka Christmas ki don bon jai ki jing jubab yong ki briu habangi kli sepang ka ai ka Christmas pilaban perkat bagata ka sngi Christmas kadai ka por ban ya le sngewbha ka por ban ya kendu lang sieng sisem ka por ban ya rawai karol ka por ban ya pediang ya ke jing ai sngewbha iwei bon ki jing jubab ki ba ki priu ki jubab hak ba ya dai bat ka sngi ka ai ka ni ka sngi Christmas ndrei ka long ka ai ka bas ngau tenat habagi perkat ya ka bakum ka ni ka por bagi bahaye nga sem jongi ki awan nagi jaka ki ba pher ban ya kendu lang ngia kendu igi parlok ki parjor ki jongi ki bangim juyo lat ban ya kendu hapo ka snam ban yarkhi ya ka ni ka sngi Christmas ndrei ki ba pla kalong bahaga jing rakhi Christmas mdai tang bagi yok ban ya kendu lang kum ki bahaye nga sem mdai tang bagi ya kendu igi parlok parjor ki jongi ndrei kalong bagi ya kendu U Blei kata gadai ka Christmas U Blei udan lembat ngi mdai tang haba U Blei wan sagani ka perthai mdai tang ba wan ban ai hagi ya ka jing im ndrei ngin ken mau ba wan ru ban sim ai nagi bat kata kalong ba ba wan u sim ru ya ka pop na phi ban nanga kata ka dai ka jing kemen ngim sim kemen tang na mar bau jisu lawan baru ai hagi ya ka jing penim ndrei ngi kemen ru bau jisu wan sagani ka perthai bat u sim ai na nanga na phi bat kata kalong ka bau sim no ya ka jinglong pop ka jongi ki Kristen habangi perkat siapang ki por ki bala no hagi spak snem ki bamenswa ki briu kim da simkia ya ka Christmas kumbangi simkia menta kim da new kor sibone ya ka ski Christmas hagi spak snem ki bamenswa ki kham nhiều kor ya ka ta jingmi pat ka jong trai namar ki kemen habau jisu la ya ulam mi pat na ka jingtep bat udan ringkat bat ki hagi por baro namar kata ki briu hagi por ki bamenswa kim da nhiều sibun kim da nhiều kor sibun ya ka ta history sepang ka jingwan ka jong trai jong Jesus Christ ki nhiều kor
ya kata ke sngi jong ke jingmi pat ke jong kumbalai spa snem hadin jong ke jingkha yau jisu ni kan ma ba mjudan ke jira ke Christmas kibriu kim ju prakat syapang ke jira ke Christmas wat la ki donru wat na pedeng jong ki noyalam balang hagde ki por ki banyau bakalong ka pop ban rakhe ke sngi Christmas ban rakhe ke sngi kha jo unong penim namar ba umsimla tho ya ka tarik balakha yo jisu hagani ke Bible ka tin ke jong blai namar kata kalong ke ba bangin sngu thuru menu lasdang ban rakhe ya ka sngi Christmas lani haganu ke snem balas dang nengkong ban rakhe ya ka sngi Christmas upatsa jong ke Himarom u Konstantin ulong upatsa ban nengkong ban pediang ya ka jingai Kristan ulalong Kristan ya ka snem lais pa khat ar hadin jong Krist bat ka jingwan long Kristan jong ni upatsa kalau wanra sibun ke jing kyrkhu ya ka balang hagani ka perthai udai uniru ubala penduk ya ka an ban pensitom bain ki Kristan hagani ka perthai bat uni upatsa ula buru ya gani ka tarik arpu santarik jo bna Desember ban rakhe ya ka kum ka skikha ka jong Trai ban ngi ayu U Blei nagamenta jong gani ban nadu kata ka por kibriu kelas dang ban rakhe ya ka Christmas henrai haduk mentaruk gidang don kiwei pat ki barakhe ke sngi Christmas hagi wei pat ki sngi ki Greek Orthodox Church ka rakhe ya ke sngi Christmas ha ka hendriu tarik jong bna January man gesnam ki Armenian Church kini ki rakhe ya ke sngi Christmas haga khat pratarik January man gesnam ki Abyssinian Church ki rakhe ya ke sngi Christmas man lau bnai like no how bnai March man gesnam but haga snem haga balang haga yingmani ha Bethlehem ke Church of Nativity kabalangai ba kata yingmani kabalatai haga jaka balakha yo jisu kidan lightly ki jai kenhun balang ki basyakri belai haga di ke yingmani ki ba penlong ya ke sngi Christmas hagi sngi ki ba per mdai haga jo namar kata ki prabagai baye ke sngi Christmas kamut satya bakalong kata ke sngi kabala tip ya kata ke sngi kha ke jong Trai ndrai ngi celebrate ngi lekmen ngi bo i ke sngi kom ke jing ken mau ya ka jingwan long brio bat ya ka jingkha ya Trai jongi u Jesu Christ syakane ke perthai habangi perkara sepang ke jingkha ya Trai ke jingkha yi khlung syakane ke perthai kamlong satya ke ba pla yanuru nadu ki baret hadu ki basan kim sim pla ya ke jingkha yi briu syakane ke perthai hendrai ban khayi khlung syakane ke perthai kawai kalong ba ki briu ki kemi ki paru kimla ban tip kiba kumno lane ka inlong kumno ini khlung hagi por bat ki sngi ki ban sawan dan batep ya kata kidan si bon ki bri ba krau hagi ka perthai ki bala kha chakani ka perthai ka balengo kalong bagi kemi ki pa kim don jing tip kim don jing suba kim don jing mudur ai ruem spang ka jingkha ya kita ki bri ki ba krau kata kalong ke jinglong beriu hagani ka perthai habala khayu Mahatma Gandhi syagani ka perthai ki kemi ki pa gi jong kemtep bau Mahatma Gandhi la shai la sisngi unlong utau beriu ba krau uban penlai loy ya kari India
Habalakha yu Martin Luther. Syagani ka pertai. Ki kemigi kpa ki jongu. Kim simdan ke jing sngutho. Unlong kumno unu Martin Luther. Manoman perkat. Baunlong way nagi reformer. Nong seng, nong tau tmai. Jong ka balang kristan. Hagani ka pertai. Nrei ki prabangait beye. Ka jingkha yau Jisu. Kalong unik. Kalong kerpang. Bagito ki bayo ibat ki batip ispang ka jingkha yau Jisu. Hagada ka por. Ki don ka jing sngutho. Ki don ka jing perkat. Ka bakumno ka ei. Kandon ka ei ka jingjia. Ka banjia. Nagabanta ka jingkha yau Jisu. Kata kalong ka jing perkat yung ki brio. Hagada ka por. Bat ka jingkha yau Jisu kalalong sisya ka kamba. Kalong ka mystery, kalong ka jingmayan. Ka baki brio kimla ban mudur. Kalong sisya ka ay ka bapla. Ka jingkha yau Jisu. Ka jingkha yau Jisu umla suban ong kumba. Ong kitu ki kirustan. Kiba ong bau blei ula klet ia ka ni ka pertai ka bau la tau. Ka jingkha yau Jisu. Kala pensa jingken mau. Haga history. Jong ka pertai. Ka jingkha yau Jisu. Kala bo ia ka deadline. Haga ni ka history. Jong ka ni ka pertai. Kidon sibun ki brio ka ni ka pertai. Ki bala persyang. Ban sedang ia ka history. Haga ni ka pertai. Ki nongrom kila persyang. Ban sedang ia ka history. Nagatarik balas dang ya kahimarom. Henry gila fail. Ki friends kila mot ban sedang ya kapor ka batmai. Ka new era. Nado ka friends revolution. Henry ka bas ngausi kalong. Ba kimla ban penkok ngulut. Watang ya ki beriu ki badan. Hapa laga jonggeri. Ki Greek kila persyang ban. Kenya katarik. Nado bagi sedang ya ka Olimpik. Nrai kila fail. Habagi nongrom, ki French, ki Greek, bat kiwei kimla ban le. Utrai jongi Jisu Kristus ula pendep. Bat ka jingkha yau Jisu kalong ka jing sedang jong ka history. Hagani ka pertai. Kadai ka focal point in history. Ka jingkha yau Jisu Kristus. Kesedang ya ki ai bat mai. Bat day namar ka ni. Ka jing pela. Ba ya ka kalendar jong ka pertai. La pensang nong rim. Halor jong ka ni ka jing kha ya utrai. Kiwei kila persang. Ki bor ki bakrau ka. Himarom kila persang. Ki Greek ki French kila persang. Mla. Ban bo ya ka deadline. Nrai ka jing kha ya Jisu. Asem kulai. Kala bo ia ka deadline. Barok ka pertai. Kila sedang. Bo ia ka kalendar. Jong ka pertai. Bala pensong nong rim. Halor jong ka jingkha. Yau Jesu Christ. Kendian gini apa sepang ka jingkha yau Jisu. Ka jingkha yau Jisu kamdai ka accident. Kalau don kejing penkrek, ya ka jingkha yau Jisu nadu bom jukut. Ban ngi ken mau bala kren nengkong. Ka reference ke nengkong sepang ka jingkha yau Jisu ngisem nadu ke kitab Genesis. Kelno ke balai, ke dekat ke bakatsan. Ke bau blei ula jubab, ya ke pop. Ke bau Adam bat ke im ke lele, haga ke per Eden. Ublei ula jubab, baru ula ong yu beseng. Ubla pensoi ya ka imba di Adam ma kita por. Ublei ong yu kini kentien. Haga kitab Genesis. Namar bamela le ya ka ne. Ong ublei ya utau beseng. La tim ya me. Na lor ki kenja jingri baro. Bat na lor ki kenja merat. Karengkau baro. Daga kepo jong me men par. Bat ya ka daumet men bam. Barok ki Sngi kirta jong me.
bat ya ka jingsun ru ngan bu hapdeng jong me bat kata ka brio bat hapdeng usembai jong me bat usembai jong ka sengap kata ka long kai kai ka pla bu ya ka jingsun hapdeng usembai jong me bat usembai jong ka usembai jong ka un penluet ya ka klik jong me bat me men penluet ya ka khongdong jat jong Blei ula penkret ya ka jingwan ka jauh jisu naru basdang jong ka perthai habaki briu kila fail u adam bat ka im kila fail kila laptop kim im su kat kum ka mon ka jauh blei u blei ula penkret naru ka ka por ban pha yau jisu namar kata u mention naru ka basdang bad don ka jingsun hapdeng u sembai jong syaitan bat u sembai jong ka briu Kini ki kentin ki jauh blei, ki bau blei ula keren yau tau syaitan agak kepor, yau tau sembah jong ke brio, ki rabi jong ki jiu, ki batai ya kan kentin ki jauh blei, agak kepor, ki lengok, bat kimla ban sempang, ya kan jing thok ke bawang, usembah jong ka, dan manu balak ban batai, ladadon uwei ban batai. Siapang kan ni dari ki rabi hak tu kepor. Dari ki rabi jong ki jiu, kim nuan, kim la, bat kim sengutu, kamut ayu, utau sembai jong ke brio. Namar ke jing sengutu jong ki, bat ke jing sengutu lang jong ke pertai kalong. Baka jing sedang ye ikon, lani ke human conception. Kalong no sembai jong senrang. Haga kepok jong ke kentai. Hendrai ke jing thok hang ni ke ong nau sembai jong ke brio. Uban mi utau ban job yu syaitan. Ke ei ke jing mut. Usembai jong ke brio. Kalau simpor slam mi ke brio bakin sengutuk kamut ayu ke ni. Dagi spak snem. Kalau simpor di ke brio bakin suang lengok. Kamun ayu kani ketin ke bau belai wong usembai jong ke brio. Dai tang dah bau belai ula khot yau Isaya. Ban ya tulpa na ke benta ki jing jong ki Israel. Bau Isaya ulas dang ban pensyai ya kata ke jingkular ke jong belai. Baru Isaya wong namar kata utrai hi un ai ka dak yapi. Hakmi kathei sati kan pun kon kan kharu yau kon khot ru iga kerteng jong u Emmanuel kata kadai ke sen ke nengkong ka perthai bala wanra ya ke jingsyai siapang ki kentin ki jauh blai ki bau blai udat keren yau syaitan hagda ke por bat yagni kentin Emmanuel la batai haga gospel Matias Emmanuel kamut ublai lembat ni kibriu ki pediang ya jia tu lepa ki khmilenti lanu kata ka por kan poi ki upkermen ni ka bakum kata ka sngi lanu kata ka sngi kan poi ha ka ba unwan utau Emmanuel ban kha ya utau na usmbai jong kabriu uban job ye ke bor ke jong syaitan ki briu ki khmilenti ban ki upkermen ye ke bakum kata ke por hendrei ke bas ngusi kalong ba anda haba kata kala ja anda bala kha yo jisu ki briu kim sebelah penkre setia ban pediang yo ki perbagai bayi kata kalau ke jingjia kata ke por ki briu ki angnod ki up khmilenti ke jingwan ke jong tau khon jong ke briu utau sembah jong ke briu hendrei nda habau lawan ban job ye ke bor jong syaitan ki briu kim sebelah penkre ban pediang ki perbagai bayi kata kalau ke jingkeli yangi kat ni ngile khmilenti ngilai up khmilenti ya kata ke Christmas
Ka jingwan long briu ke jong trai jong i Jesus Christ. Barok ye kmelenti, bat ngi ap kmelenti. Nda habala jaga di kesngi Christmas. Ka keba pipi dan haga bensim. Pila penkre em ye kedonut ban pediang. Habang ye kenduk serum seneng. Naduk gini kita ya bala dep nyong. Merry Christmas. Happy Christmas. Ngikmi nanti baga Christmas kan wan ra ye ka jing sok haga bensim. Bat habang ikren ni kan ni bonsin kalong tangga konsep. Tangga kom perkat. Tangga jing sengutu jong iki Kristan. Nyong Merry Christmas, Happy Christmas. Hatu kata ka jing sok ka don ni em. Haga do jongi. Ni penkre de sisya ni em ya ka jing sok bagan wan haga bensim bat ka donut ke jongi. Kani Sngi Christmas kalong kata kibriu kata kapor ki ap kemilenti namar ki ngobang man perkat sepang utau sembai jong kibriu uban mi ban job yo setan hakmi katai soti kan pun kon ong Isaya batkan karu yo kon utau deu Immanuel uban don bat ngi man ke keliman man ke Sngi hatu jisu don em bat ngi. Katakan long ke bangidon kam ban puson ban perkat mentah ke Sngi. Hang ni haying mani bat ndang ilam mi nang ni ngin keli bat ngin yai keli ya ka donut ke jongi marwai. Kabang ngimdon kam ban tip ye giwei pat ndra yaladi. Ngidei ban skuto. La ngilak penkre em. Kat kata jing angnut jongi. Kat kata jing penkre jongi yaki ki bon ngam ke Christmas. Ngi penkre ni em ban pediang yu Immanuel. U Blei Un bat ngi. Lam dang ila penkre ban pediang yau Jesus Christ. Yau Immanuel. Bau don un rengkat bat ngi. Ban pediang ya kata jing suk ke jongu. Ka jira ke Christmas jongi kan mentoi ruem. Haka testament ke batemai upol wong haka ya ke babiang ublei ula pa ila ukon ya ubala kana ke brio haka ya ke babiang ublei ula depan kralut ya ki baro bat haka por ke babiang bau blei ula pa yau jisu ban wan sigani ke pertai habangi pulei ke history haka ni ke pertai Ngia iba haga daga por lapan kre naga liang ga suncar ga kadar ngila ban perkat baga daga jiwan ga jauh jisu kam don dia dai bat ga suncar ga kadar hnrai ga don ublei lapan kre naga liang ga suncar ga kadar ga sorkar rum ga suncar haga daga por la jani ga pertai baro ga wei garantang ga wei Tangkawai gektin, kabaki briu kia keren, hakeleng saudong. Ke sorga Roma kita kapor, habagala sensyari ka pertai, kalai kawan, dan jingkang, mentangin yaj, sisma kilometer, nyihaban yok ke pasport. Piniai nang ni, Syadauki ladapi palat nyopau kilometer pilahap banyok pasport bandrung namar ba kidon kiwei pat kidong sensyar haga taga por ka himarum kala sensyar lajan parok kawai ke pertai bat mdan jing ki bri banyaj banyan dain taga daw ba ki riustat narimi ngi kimdan problem ban wan sa Bethlehem Mdan jing hanglat yaki, mdan jing penwet, ki apostol, mdan jing hanglat yaki bagin laik keleng saudong, ban yalap yaki gospel ke jauh Jesus Christ. Kata kadai ke jing penkrek ke jauh Blei nagaliang ke sensyar ke kadar. Hagita ke por mdan jing penwet, kat don ke jing suk hagini ke pertai kita ke por, kabagi khot ke Pax Romana.
mdan jing wet namar day tang way unong sensyar nagaleng aktien ka thlit ka culture jong ki Greek kal sapriang haga prathai kaleng saudang kam tam haga jing joptma jong Alexander the Great la pen sapriang ye aktien Greek hakaleng saudang bat ki bon ki briu ki snguto ikaktin Greek bawat ya ka Bible ya ka Testament ka baremru la translate sa ikaktin Greek namar ki bon ki briu ki batip ikaktin Greek kataga dai ka way ni kijing penkre bala penkre ka jing penkre ka jong blay na ka banta ban pensuk ban pen bet pen biang ya ka jingwan ka jong Jisu ka way pan ka jing penkre ka jong blay ya ka jingwan jong kalong hagaliang ka niam garukam hagaliang ka jingait hagita gisngi haswa ka jingwan ka jong Jisu ka niam garukam hagani ka prathai halagi jong ki jing sakri blay jong ki brio kala herdor sikadai ki brio ki be ki rongpong jong ka prathai ka philosophy jong ki Greek hagata ka por kala dominate ya ka prathai barok away Hendrai bon na pedeng jong ki philosopher hagada ka por kumu Socrates u Aristotle u Plato bat kiwei kidon ka jihi kai siapa u blay bau blay udon ki hikai ru bagaman sem ka isa segi bom jukut Hendrai ban yo ye ka hok lapan song nong rim pada hagajing tip bat hagajing sempang empat don kan no ka solution hagajing mut jong di philosopher agada ka por kum no ban yo ye kata ka bom jukut daitang daga jing start bat ka jing sempang kidon na pedeng jongki na pedeng ki jihi kai ki jongki wat sepang ka jing yap sepang ka jing mi pan bat ka jing bisyar hagada ka sngi ka bakado Hendrai kini kin urlong tang na kabenta ki katu kat ni ki bala jit bat kata ka jing hikai kala penok mensim ni ka babon ki brio uta ubala jit uban yo ya kata ka benta ya kata ka kabu ka babha Mdon ka jing hikai sepang ka jing pen im ya kinong pop. Namar kata ki beriu ki wat hagada ka por ya ka niam kabalaban ai jing hun kabalaban ai ka jing tengen na ka bensim. Daya ka bakum kata ka por bau belai ula pen kre ya ka jingmut ka jing perkat ki jing ki beriu balakha ya Jisu ha Bethlehem. Wan na ka bakum kata ka por ka babiang ban pendap ya ka jing terang jong ka download ka jong ki beriu. Nalor ki jing pen kre ha ka ni ka pertai ka bakam sngau tenat kalong bakalong ka basyai kum ka Sngi bakala don ka jing pen kre war ha beneng na ka benta ka jingwan ka jong Trai. Lukas su yetu yagi bau angel Gabriel ulawan ban ye sembat ka Mary ka Taisoti bat ulia tu yaka bala jet yaka kum ka atiar ban pun yukun ubah le tame don ka jing pen kre ha beneng baru ong kumne yaka Mary wat septing ko Mary naba pala sem ka jing ai baru blai hakmi pan sapun kon alaga kpo bat pan kayu kon bat une ulong bakrau bat an khot yu ubah kle tame u angel hadin kata ulat lek pai saga khet ka jong blai bat kila pen kre ya ka jing wan jong kon ubrio bat habala kayu Jisu ha Bethlehem ngiken mau bau tau angel ulawan ban yetu hakitu ki nong ablang brot balakha yau Jisu bat yetu yaki ki bala jia kata kadai kabala yetu spang ka jingkha yau Jisu
balai badan kamban kha yau jisu kai ka dau. What's the reason? Kadai badan ka dau balai badan kamban kha yau jisu sagani ka pertai. Lukas wong ki pai ba jong ka beneng ki ong ka buram hau blai bat ha ka pertai ka jing sok ta ka dai ka wei ka jing temu balai badan kamban kha yau jisu ban wanra ya ka jing sok ha ka ni ka pertai ki prabagai be ye ki dan bon ki juk lani ki ayom ma ka ni ka pertai ki bagi briu ki la do no ya ka jing sok jong ka jing im ki briu ki la do ya ka jing sok ha ka ni ka pertai kawai ni ki por ka dai ha ka por jong Isaya bagi briu ki Israel la kita ka por kila duno ya ka jingsuk bat ki dankam ya ka jingsuk u Isaya u pertai kini ki kenten naga bentagi Israel wang to pen kre pi hagari klau ya ka lentiu Trai to pen kre pi hagari klau ya ka lentiu Trai nang tabade kadon sakawai pat ke juk haka por jong Yohanes nong penbaptis uniru ula pertai kini ke juk ke kubor nabau ne ulong uta ong Isaya ubala ong sapang jong udo Isaya unoi tu lepa kaktin uba perta haka riklau pen penkre ye kalentiu Trai pi kata kadai ke jing perta jong Yohanes naba une ulong uta pau Yohanes penkre hagari klau ya kalan tiba na kabanta jauh kalong kabadan kam ya kajing penkre kajongi kajingwan kajong jisu sekini ka pertai kanem mentoi lada kam dan kajing penkre jongi ban pediang ya kajingwan kajong habang ye kren ye kan ke jing perta jong Yohanes bat Isaya ki kren sapang ka riklau ke wilderness ti kan ke ktien riklau ke bala penkela kasi kan ke ktien wilderness hateng ka pen sngutho yang ide ko moipat habang i pule kan ke Bible kasi jong ngi ong ka riklau sngau kumba kata ka ri ke ba dap de ke klau ka patap hnrei la penkela ke ktien kasi riklau ya kektin wilderness kemudian kejaga ke terkong kejaga risiap kejaga ke long bantung bantep kejaga ke ti iting kejaga ke ma kejaga ke long bansong brio kata gadai ke wilderness ke dap de jing ke jing bam sngai namar kata la kren ye kani hagari klau la kren ni kani da Isaya bat u Yohanes larapin keli ki Israel kamut ayu kata gari klau ki Israel kin perkat ye ka lenti ke bakiyai na kari Egypt sya kata gari kanan kari jong ke jingkular ke lenti ke baki mat iki jing hagi lenti ya ke jong ki kalenti hakaba kila le pop persya U Blei pikin mau nong tho segi Hebrew uang ha kaba khado uang haga jing ya lenti jongki U Blei simla shem sngewbha yaki namar bakila le pop U Blei lenter lenti kata gadai kari klau kebagi Israel ki yai kimat iki jinge kimat iki jing sitom ki lepop U Blei ndrei ba pla kalong ha ga ju ka por ki mat ru ya ki jing i kamba ki ba bon ki ba bulai le ha jing im jong ki bat ka jing le ga U Blei ki kamba ha ga jing im jong ki Israel mlei mdei namar ba kilong ki ba ba ndrei namar ba U Blei ulang ba ba ki lepop kanu ki la sniu kanu ki mat i jing kyrkhu ki U Blei ngatrai kata ru ga jia ka jing im ga jong pi ka jing im ga jongi ngi la pop U Blei ngi persya U Blei ngi im ke jingim ke pensgusi U Blei
Ngimat iki jing eru. Nrai haga juga por ngimat ru iki jing kyrkhu. Kidan bon na padang jongi. Kiba sengu tu bakila lek persaya U Blei ru. Nrai ki pediang iki jing kyrkhu. Haba pediang iki jing kyrkhu mdai namar ba pilong ki baba. Nrai namar ba U Blei jongi ulong U Blei u baba. Yohanes bar u Isaya habagi kren spang kata gari klau kim teu kata gari klau. Nrai kiteu ya gari klau jong kani ka pertai ka wilderness world ka jinglong ri klau ka jing im jong gibriyo. Kata kata gari klau ka bau Isaya bat u Yohanes ki kren ka jinglong ri klau hagani ka jing im hagani ka pertai. Ki jing ki be kendo hagani ka pertai. Ngin kam sngu tho ye kata ka jing long ri klau. Larangin pai biang sa sisim sa iden. Ngikan mau ka kper iden kalau ka kper jong ka jing kyrkhu. Ka badap de ka jing ba. Ka badap de ka jing sok. Ka bau bleu ya kren ru ateng baru adam bat ka im. Katnu ka jing kemen ka jing sok. Katnu ka jing singan bandan ka tu ka kper. Kata-kata ka kper jong ka jing sok. Ka kper jong ka jing kyrkhu. Nrai ka ai ka balaja. Haba kini ki arngut. Kila lepop persaya U Blei ula be'na na kini ka kper. La penap yu angel. Bakinem la suban rung sa kini ka kper eden. Kay ka jing im ka bagini ki beriu ki im sabar na ka kper. Jong ka jing kyrkhu. Kalau ka jing im ka bas ngusi. Ki haban penmi ka sep ban yo ka bam U Blei. Kadon ka jiyale maganti haga Jingiaseng u abelu la penyap yau kan Trai u adam bat kaim kidon ka jing singai la dau tau kun u kan u laban penyap yau abel u adam un singai kata kapor u laban perkat ba u laban sya ya kita ki ai pi kata ka dai ka jing im kata ka jing im kabar rengkat baru Blei hak keper eden kaya per nak tak jing im kabar sabar nak jing ker ke jauh Blei kata ke jing im kabar lamino sabar nak eden kata ke dai ke riklau kata ke dai ke wilderness world kabar don ke social breakdown dan su ke jing yat sngewdai para beriuro dan su ke jing nyukor si para kimi ki ai ki besniu haga bakum kata kapor. Te namar kata kadau ki prabagai baye. Habangi perkat sepang kani ke jing im jongi. Haga ni ke pertai ke pamenta. Ngiyai bakadon ke jing suryem. Sibon ki ai ke jing sniu ke bangi ngimat haga ni ke jing im jongi haga ni ke sngi. Kadon ke jing bomsuk. Kadon ke jing bomsengan. Ban ika yeng teng wat ban khang talaru ban la Jingiaseng la sung siap tieng hagi di gisngi namar gedon sibon kijing ki balak ban mi haba yaj bayeng katno kijing sir jong ikan thai kena ban yaj ban yang haba gi pai sagat imlang ka salang katno kijing sung sir hagi di kijing im bakam don su kijing singan kam don su kijing sung suk ka pertai ka lalang corrupted ka jing suk kam dan ka hok kam dan ka jing la jubar ka dan hagi ta ki badan ka bor ka jing bam singan hagi banta ki babon ki ai ki jing sniu ki bam dan hagi ni society ka jongi pi ki jing bna ki kot kubor hagi YouTube benta pin ye ki kubor ki ba katno ki ba skusi kebajiah hagi digisgi kani gadai ke por kebagi briu ki im hagi jing sungusir hagi jing bam singan hagi do hagi digisgi ki jongi ki bamenta la daga don kanu ka jing kaban wengno ya kani ka jing sniu ya kani ki ai ki besniu na kani ka perthai kadai ka jing wan ka jong Trai jongi uji Yesus Kristus
ban penkeladur temai yakini kiai bara bat kata kan yo jaka ban sedang napi bat nanga kum ki bangai Henry lada ngiru ngia yai lang bat kini ka pertai ngia im lang bat kata kari kelau nemdan manoman penkelai kini ka pertai Henry ngi ruai yagi ruai jing ruai Christmas ki jogi ngi duai yo blai bon a yagi ka jingsuk ka bakumno ka ba u jisu un sensyar yagi un long Emmanuel u blai lembat ngi haman ka keliman ladau kataga jingwan ke jauh jisu kabala ai la ya tulpana duk menno nadu bas dang jong pertai ba uta u Emmanuel unwan u blai lembat ngi u long bat ngi man ke keliman ki ai baro kin bit kin biang kumno pin berkat lada pin yo i au jisu bau don bat pi man ke keliman ka ai ke pi mundur ya kata ke jing im ke bakum kata katno ke jing sok katno ke jing singan katno ke jing tengen nem dan sok kat no kan uruk ke jing kuslai ngim dan kaman kuslai ya kala syai ngim dan kaman kuslai ya kan lawai jong ke jing im menta ke dan bon ki brio ki ba kuslai ya kan lawai ki khon ki ti kin long kum no la syai kane ka perthai kan long kum no la syai habai i kita kisin Nrela dangi pediang yau jisu hagaba kom kani kesngi Christmas u blai lembat ngi kita kiai baro ki dauds la wengno la jimut ki berkat ki jongi namar kai pat kebangin kwa ni don kam lada u blai u long lembat ngi hagi por baro ki prabangai blai la khot yagi hagaba kom kani kesngi bangin pediang ya kani kesngi Christmas kesngi ha ka bangin pediang ya ka jingsuk ka jong trai u blai lembat ngi bat undan rengkat bat ngi hagi por baro kidan sibon ki waipat ki daw ki bala penlong ya jisu baun wan signi ka pertai ka bangimla ban jerlut hagani ka por nrei kawai sagawai pat ka benta ka bagi i kalong ba ka tin ke jauh blai ka ong uta uktin ula kenjado badul songsa apa deng jogi ula long kenjado ngila yo i yo habagi senran ki yo i yo jisu ka por ki yo i yo blai habagi yo sngau bau jisu kren ki yo sngau i ka kentin ke jauh blai habak yo i ki kamba ki bau jisu le ki yo i ki jing trai ki jau blai ka penskam ya ka jinget yo ki namar bak yo i yo blai kum bau long i prabangai baye ni yo i ne ki tin ki jau blai yau jisu kum no hikai yangi kum no im ma ki ka pertai bat kai ki bau jisu hikai yangi ni yo i ki khamat ki ba ka jaman sem yau jisu kum bau long ha ka ba kum ki gesngi bat katno kalong ke jing tengen ke jing singan bat kapan scam ye ke jinget jongi haba ngitip bau trai jongi Jesus Christ ula wan segini ka pertai ula hikai yagi kumno bangin em bat kai ke bangin em hasla jong ke ni ka khandau ke Christmas kalong ke kubor ke bakmen larangi la penkre larangi la sngutu bau blai ladang ilas ngutu bangi tip bau blai ulong bakumno kata-kata ika waipat ka jingkemen dan ka waipat ka bakham ngutu nap ban ye kani ka bangi ngitip bau blai ulong ubakumno namar kata habangi i yo blai kalong ka jingkemen ya ka bensim ka jogi ka waipat ka benta ka ba ka bangi i hakani ka daw balai balakha yo jisu kalong kumbau angel ulayatu hau Joseph nadu swaban swaba ka Mary kan pon yo Jisu wong men khot ru iga kerteng jong u Jisu nabaun pen im ki briu nagi pom jong ki tagada iga waipat ka jingpu balai balakha yo Jisu mdai tangban pen bha ye ki baro mdai tang bangin yo i yo blai bat bangin im ku blai ndrei wan naga benta ban
penim ya kibriu nagi pop jongki. Habangi kerani ketin penim kalau ke ke bakrau adu kata-kata. Menjula ban penen kami ketin penim ya ke jinjarap kawa malu-mala. Haba kerani ke jing penim kamut ban pelai im. Lani ke jing penim kalong ya kitu kiba mlasu ban yarap ya lade. Lada pidan kamban penim ya ubriu. Ubahap ubangam jelap agawa. Pi rescue ya utu ubriu. Lada pimla gumta kamut utu ubriu la tikena baik baunian. Kata-kata ke jing temu jong ke jing penim ke bau jisuan. Ke bainong jong ke pop kalong ke jing yap. Baru ong ke tin ke jong belai ngila lek pop pan ngila dulan oi ya ke buram ke jong belai. Ngila long ki beri ke badan hagalan ti jong ke jing yap. Hendrai jisuan ban rescue. Ke jingwan ke jong jisu. Ke Christmas kalau ke kubor ke penkemen yagi namar bau trai jong Yesus Kristus wan sekni ke pertai ban pelai im yagi naga bor jong ke pop. Namar kata tu ai bagani ke Sngi Christmas kan long ke kubor ke bahaya yagi. Bat bagin mat ya ke jingsup at ke jingkemen. Namar bau jisu lawan long brio sekni ke pertai. U Blei Un kyrkhu yagi naga ke buram ke jong. Amen. Ngi penpau ke jing songo I pastori jongi Reverend NS Phawa I bala ai ketu ko khubor Christmas happening jongi U Blei Un kyrkhu pi pastor but ye ke jing syakri ko bokordor jong pi ka kam ke jong U Blei Un kyrkhu I kong ri badon rengkat bat ngi bat ki bahiyeng bahasem ti selit phai ke basuk nang ne shwa ejer but U Blei Un nang ye kyrkhu kerhai ye pi ngi penpau ke jing songo ye pi pastor Bat kumjo ro ngipen pau ke jing songo I kong I balawan ban senran ban ron rengkan. Ke jing kublai ru ya kini ki parlok samla ki balaya don benta ke jing ring video bat ke ban sapen mi ha ka YouTube channel jo ke balang bat kiwei ki balaya don benta ha ke jing ben kre ke ni ke Jingiaseng. U Blei tip ya ke jing syakri ke bakor dor jong pia ki benta ki baper tu U Blei Un kyrkhu yangi. Ki para bangeit bangeit ngini apan waino ekeni ke Jingiaseng ke jongi aklet banong kublai organist Mr. Balmiling do nong pure but I nong yalam jingruai I temen besan W Ramsdam ngini apan wai de ke jingruai ke balai posau but hadien ke ke jingruai sa sisin nga kerpat I pastori jongi I Reverend NS Phawa in sngewbha ban bu jingduai lengkot bat ban sapelaj ingi de ke jingkyrkhu pan wai sngewbha perthei utrai lawan ka perthei kan yango kido nod baro kin ye kre ban burams em ye u ke jingruai ka balai pusau Trai lawan ya pertekan yang itonun ba rokin ya kre ban buram sim ya ban buram sim ya ban Ramsim Yau sngewbha perthei Jesus ensyar Ibreu kenyai riwai tanda kima ilom kito Insawa sngewbha Insawa sngewbha Insawa sngewbha Usen jada kajing ai ihim
in banem ban ka jing in banem ban ka jing in banem. Habangin penwai no ekni jing syakri ke jogi ngiwan sa jisi na kmat jomi ablay ban aingu yebe na marbam melo blay jogi blay bala kyrkhu blay bala yalam ya ka balang hagi por baro ngidwai me ablay menisne ban kyrkhu ya ka jing syakri jong ka balang hagi bentag bo per bat yarap ya ki nong yalam bakila a trai ban yok mat ik jing semen sim ke batmai hagaba ki jing kyrkhu ke jome kini to hagi jing syakri baro ya ingu imena ke bentag ni ke sngi ke bakrau ke sngi ke jing wanong briu ke jome sikini ke perthai ya ingu ime ko trai namar be melawan bad mel ai hagi ye ke jing im ni duai me ablai menisnai ban kyrkhu yang i wei pe wei kamtam habang yok sngau ye ke kubor jong ke tien ke jome bangila ban long ku trai ki syakri ki jongme ki ban pediang yame ha ka do nut ha ka ban sim in mat i ka jingsu ka jing tengen bat bangin yo a trai ban mat i ka jing kyrkhu ki jongme ha ka jing im jongi ha ka ka prathai bat shalendet jong ka prathai ru to plai yangi a blai ne ka jing syakri de ka jing kyrkhu ki jongme ai ba ka jing ai ka jong jisu bo trai ka jing ye ka jong blai bo pa ka jing pinsaj bor bat ka jialam ka jong men sim ba koi kini ki jingkir khu ki jong blai ban lai ngut hawai tu ai bakin da shong sa lembat ngi lembat ka balang barok ka wai lembat ka balang hagani ka ri hagari ka jongi bada ka prathai hi nadu mentabat sudu ki bam jukut amen Amen.